pai ba i nagai ka daw ka banga kwa ban kren nanta sapang kini ki number arpasau pat u live penru ka daw ka long banga lap shisha ba hapo ri ka si jungi u number arpasau u kame bani u number live penru yo le se ki wiki chai penru la ne ki briu la ne ka perthai baro ka we la da ka teba u number hapo ri ka si bi jungi u number arpasau u kame bani u number live penru kan pen kan de ki namar balai kan kum ga jing pule jonga ngala pule sepangka matematik ngalaba u number supo u kame usan lani u number live penru u kame ya u arpasau Henry hapo ri kasi bi jungi ni laba u number arpun riu o number arpasau mo ngaba kelas sorry u number arpasau u kame bani u number live penru ke pai pa bi ngani thu mentai pi nakai ka daw ba u number arpasau u kame bani u number live penru tong ya letno direction kata ka point pai ba bi angko ban pensaya pi hapo ri kasi bi jungi habang kren sepangka politik lane sepangka taka sensar khatar hapo ri kasi bi jungi nilap ye kane ba hapo kasi ba janti ki don hadu lai pun reu teli ki constituency lane ni kren bro hakani ka rukom hapo assembly ki kasi janti ki don hadu lai pun reu teli ki sit ba ladangi kren sapo rilum garo lane sa garo hill ba hapo garo hill ki don tang arpu sau teli ki ta ki constituency lane arpu sau teli ki sit hapo assembly hari ke ikaba phla kalong ba hapo ri kasi bi jongi ba uni u number arpu sau u yo ban bat yo ulakam sensar ban yakini ki number live pun reu nakata ka daw ka ba penong yang aru ban kren yakini ke jingsa kalong ba u number arpu sau u kam he ban u number live pun reu ka ji hapo ri kasi bi jongi ya kata ngalen ko ki pai ba bi la da pi bi shar ba la da bi pet ba hapo ri kasi bi jongi usai bat bet ya ki rang ki bahe usai jo bet une unombar arpsau kumu ban bat kumu chief minister hapo ri kasi bi jungi barabor ni yo i ba ubat bet une unombar arpsau nakata daw ka pendong yang ban ong ba unombar arpsau u kam he ban ni unombar lai penru henry ha ka jingsha ko ki pai ba bi ladangi perkhat ba ka dei ba unombar lai penru ken ba unyo ban sensar lane ban pat u lakam sensar lane ban yo long kum chief minister lane bane long ki kar ban yo badi kardan ki bahe kum chief minister lane deputy chief minister lane kinu ki kardan ki bahe dei ban yo bad to ulai pun reu lane dei ban yo thau sarkar uta ulai pun reu kan handa ye po ri kasi jong ka phla ka long barabor yo thau sarkar be u arpusau ban yo ulai pun reu nakata ka daw ka penlong nga ban ong ba kan ba u number lai pun reu u kamret ban yo number arpusau bat ka penong ru yang aban keren hakani ka por ka bamenta ka daw ka long ba ngayu i ba por ka sibi i jongi nadu mensuar bunsin une number arpusau u kam yo ban sensar la ne kam yo bat kita ki kerdan bahe te bang keren ni kani kamut ba ngan penya per jimut la ne ngan penya per chat menru henry ya bang keren ni kani kalong tangkum ka jing pen kan mau ya piki pai ba la ne ban keren ya kata ka jisha ka bangin yo i om dei tang manga ba paro yo i ya kata te kam dei ba na penya per chat menru la ne ban isi chat menru em hari ke ka bang keren kalong tongnya tei pat ka chat menru ka sibi i jungi ka jing keren junga kalong ban keren betang kata ka jisha ka bangin yo i ba ngi laba kata kalong ka basisha ba hapori ka si jungi bun sim uyo bat be kerdan bahe dei be u arpasau tingi buram ki wi paralok jungi ki bom dei ki khasiru ngi e ki buram ki ni kwaru ban yal teli la ne ban tei ka ni ka chat menru ban yada ya kan ka chat menru ka berit pa na ki wi bat ki chat menru ki bahe pa lada ni ya teli hari abang ipet ka sensar kadar pat ka e ka penlong yang aban keren kalong ba barabor be usai bat be une arpasau kan haka sensar ba agi kerdan ki bahe na kata ka daw ka penlong yang aban keren namar hai jing si sa em ko ki pai ba bi ha ba ngapet haka sensar kadar po ri khasi bi jong kidon kini ki sang reulum ki ba yo ki MLA hado si pongut la ne khat arngut la ne khandai ngut hari ke ka basau pla ka long ba enda ki dia snok tilang bat une number arpusau kini ki live pun reu dia snok tilang bat une arpusau bat anda kilia snok tilang kia thau ka sarkar hari ke ba phla ka long ba ki ban nalai ki ba nakita ki live pun reu kim ju yo bat kita ki kerdan bahe kadau ka long ba yo le se kim kwa ban bat kita ki kerdan bahe ne yo le se kim yo ngam tip ya kata yo le se ki duna ka jing phang ru ngam tip ya kata yo le se ki kwa ban ba une arpusau un sensar lane un bat kita ki kerdan bahe ru ngam tip ya kata Henry tangka wei ko ki pai pa i ngayo i ba hapo ri kasis bayi jungi sisa ba barabor ubat bai dunia arpusau ya kita kerdan bahe tingim la len kata ngayo i lagi jong khamat tingim de ban bisni kata ru hari ka e ka bangakwa ban friend kalong bagi pai pa jong ka bri u henyo trap
ki kwa ban pen kala ken kim kwa ban pen ne om dei ken paj ba ban sansar be ju si ju la tha chi la kwa i ban cheng mo ya kano ka jing sansar la ne kano ka ba ki bru ki train na ne ki le kano ka kamro ga jing im ju ki bru am bun sin kim ju kwa than ni ka barim ki kwa be ban ra i ga jing kala la ne ga ba thamai te kum ju ru ha po ri ka si bi i chung ki paj ba jong ka bri u hen yo trap ki kwa i ga ta ka jing kala per ka ta ka jing kala ka long ban pen kala no wat ya ka sansar kadaru ha po ri ka si bi i chung namar ki amat ga ta ka jing sansar jo kini ki wei hoi yo le se ki la sansar kan kum jing sansar jong ki yo le se ki la le ka ba bhatam nang rei ki paj ba pat ki kwa ban le no da ka ne per ka ta ka jing kwa jo ki paj ba ka long ban wan ra no i ga ta ka jing sansar ka ba khuj ka ba suba la ne ka ba hok ka bom nyu siang khamat yano ru la ne ki kwa ban phong no i ka ta ka uniform ka ba tmai om de shu ya ka ta ka uniform ka barim te na ka ta ka daw ko ki paj ba bi haba pet ya kini ki paj ba jo ka bri u hen yo trap kila kwa ban wan ra no i ka ta ka jingkala hapo ri ka CBE chumi te kim pa shu ban sensar da uju si ju te ka dei ka ta kat kum jing pe chong ban chong pi ro wat ka jing im jong i ro tang ngim pa shu ban im ta jing im ka barim tang i kwa ban im ka ta jing im ka ba thamai te kata wat ha sensar ka daru bun ayo i ba menta ki pai ba jong ka bri u nyo trap ki kwa ban wan ra i ka ta jing sensar ka ba thamai om de shu ka barim bat ke i ka daw ka ba pendong ba u ne war pusau bun sin u yo sensar la ne u sa yo ban ba di kerdan ba he kat kum ka jing yo i chunga kat aw ka long ka ba kata ba i ki pai ba om de ba kan tho mo hi kan hi kran ne ka jing sha ba don ka tukat ne yo se ha ka por ba let kan fast election ki yang na ka we ka party ban anda ki la job ki let no sa kane Syakane ka weipan ka parti lane so une nambar ar kusau nak ka daw ka don ni ka jingta ki pai ba jong ka bri u nyo trap kani kam dei ka banga kan tho ringa kran ni ka jingsha namar ba lei ha ka por lek kan fast election ki don ka tu kan ngot ya ka tangim la lan mo ba ki yang na ka wei ka parti bat ha ka ba kadu anda ki la job ki lek no sa ka wei bat ka parti ki lek punya so no baru ne u nambar ar kusau nak ka daw une u nambar ar kusau u sayo ban sensar lane ban bat ya kita ki kam kiba kam he bat nang taru kita ro sakini ki way ki party om dei bangakan thong ya kren kan chi sha ki le jas nok ti lang la ne ban ya trelang to yo le se ka ba ka jumut jong ki mo henry ngai su kwa ban kren ba ki ji pai ba apa ki kwa no ya ta ka jing sensar ka ba ya mat lang kan om dei tang utau nambar arab sau un subat sa ki kerdan ki ba he la ne ba u sensar sa tang uta ri ki kwa ro ba kwa mat ro ba un nambar lai pun ro un yo ban sensar la ne un yo bat kita ki kerdan bahe habang kren spang ulai pusau bat ar pusau ngangej ba pila so tho ba hapo garohil ki don tang ar pusau kali ki constituency hapo khasi jain dia bat ki don adu lai pun reu de nakata ka daw ngangej pila so tho habang kren spang ulambar ar pusau bat lai pun reu de ki paj ba juga bri unyo trap lani ki paj ba ki badon ha kini constituency baro lai pun reu tali ki constituency ki kwa ban wan ra no i kata jingkala ba ki kwa ro ba kita ki priu ki bayang nak kini ki lai pun reu ki constituency dan kita ki MLA ki bayang nak kini ki lai pun reu teli ki constituency kin wan ra no i jingkala kita ka jingkala ka long ba ki kwa ba ulai pun reu bun yo sensar no haga chat pun reu ka si jungi khnang ban wan ra ka ta jingkala hapo chat pun reu ka si bi jungi tekat ba nang mi ki por ki si ka penlingo ba apedang ka jing yait nanti haga sensar ka dara por ri ka si jungi ka wan ra ka jinglingo ka daw ka long ba apedang kata ka jingat nanti ba bun sen ba une ar pusau usha jo i kata ka kerdan ba kham halol ne ban sensar ya ulai pun reu ne ban sensar bar khoj ka jaj pun reu ka CBE jungi te ka jinglingo ka daw ka long ba ka don sa ka wei pat kata ka parti ka ba mi ka badang sumi hakini ki snam ki bladap ba deina kata ka daw ba ki paj ba ki don kata ka jikerman kata ka parti ba yo le se kan ka parti kan yo ban sensar no sakane namar balai kadaw kalong bakila mat yegini ki we yo le se kila mat ki ba ki basne ngam te kata hanre tang kani ka we kalong baki kwa no kata ka jing sensar ka ba kham thamai la ne kham phla la ne ki kwa no ban wan ra kata ka jing sensar ka ba khuj la ne ka ba suba la ne kata ka jing sensar ka bom no siliang khamat kat kum ge jing kwa jong ki pai ba jong ka pri u nyo trap te andala mi kani ka parti ka banga kwa banjar ka teng no ka por kalong ka parti VPP ka ba pen kandidat menreu ya ka jaj menreu ka CBE jong la ne ka pen kandidat di uta unembar lai penreu ban yang ban ya teli ban ya long ka we ban wan ra no i kata ka jing sensar ba upar do prasnam la jong ru udai ban yo kan ban long bunguta u chief minister la ne uta unong yalam ubah haklido
ban pej ika caj penru kasi jungi ban pej ya kirit kiria jong caj penru jungi ban pej kop siliang sistem siliang jong caj penru kasi jungi ki kwa ika ta ka jing kwa jong ki paj ba na kata ka daw ngimla len ko ki paj ba abi bakani ka sang voice of the people party kadang mi nang katu kan nesnam ayo i ki paj ba jong ka bri wen yotra ki ai ka jing job ka ba ompat ju jir ko hapo mekalia ladangi kran pangka MP election ba hakapor ba Dr. Led Dr. Ricky Jason kon dia ila tam kebut ila tambun ba haka MP election na kata daw kawan ra kata record hapo ri kasi bi jungi baka sang voice of the people party hakini kisnam ki belada ba kala job ya ka MP election ka ba la tam kebut ki wegi party na kata daw na yo iba de hang ni upai ba jong ka pri uhinyo trap ukwa ikata ka jingkala po une ulai pun reuru unda yo bat de ka jisen sar sisin kasi ken na kata daw ko ki pai ba bi ba kapan long ru yang aban keren ba kapan kendet ba kapan lingo abang pusan ba uta unambar arpusau ukam he ban ya unambar lai pun reu te lingba ka jimi jong ka sang voice of the people party kalawan ra ikata ka jingkala kalawan ra ikata ka jing penteli upai ba jong ka pri unyo trap ban yang ban yateli ban ailat lang yu to unambar lai pun reu ba unyo sensar haka chait pun reu ka CBE jung kata ka jingmu lani ka jing anur jong ki pai ba jong ka pri unyo trap tengin seopek haus nam arajar pupra hato kan urlong ne am bakani ka sang voice of the people party kan yo bat yo ulakam sensar Henry tangkani ka wei ko ki pai ba bi nakran na ka jing snoret pada ka dono jong ka jing snokhe baka chat meru ka si jong ka don kam sa ya ka ta ka jing ya tali bat habangi ya tali ko ki para ka CBE jong kam dei yang i bangin le da kita ki lenti kiba miniasun para bro miniasun kita ki wei kiba dei ki para ki henmen jong ki garo Henry ka dau kalong bangin ya kiro ngin ya tali lang kan pantai kan ke chat meru ka CBE jong bat om kata ko ki pai ba bi kai ka banga kwa ban kran kabya dei sapang usnam arajar arbra kadaw kalong kaba hak kadon kawi ka kentin ka baong bangin la bantip ya ka ban sawan om don briu bala bantip ya ka ban sawan na kata kadaw ngimla ban batay upay kata ari ditang ublay ubatip ya ka sedang bade ka bakot ditang ublay ubatip ya ka por ka ban sawan na kata kadaw ko kipay ba abi ngimtip usnam arajar arbra kai ka ban je ari tang kani ka way ngatip berkata ka banga ngatip kalong lada ka jaj penriu kasi bi chung kum kata ka jaj penriu tip riu to blay lada ka penrit bat ka duai hak macong blay ka donut paro bat ka penrit bat ka IT yala ka jong ka GM ya une ublay ula thau ya ka beneng bade kendo une hi ublay uban satre uban sakta iki pai ba jong ka pri unyau trap ban ke bakin wan sekata ka jinga long ka wei ka jinga i bat ka jinga sol khu jing mutlang ka jinga burom ka liang iwei barakum kata ka por kan ublay sawan ra ya ka jinga la hapori ka si bi jong na kata daw ko ki pai ba bi ngam nut ban kran sarong ni ka por ka ban sawan hari ka ka bangakran lada long kamon jong ublay kat kum ka jingduai jong kat kum ka jing penret cuma kalong nakwa bo boleh wan cuma kerpangi kita ke chat penreu ke CBE cumi unsei kita kinong yalam iba shopping yo boleh unsei kita kinong yalam kiba ada kita try muluk kata ke jing angnut cuma banang ngetru ke jing angnut congpi bo boleh unsei ya kita kinong yalam haus nam arajar arpra tiana kata kata ko ki pai ba bi ke ka banganga kwa ban kren ru sepang boleh ka dau kalong lingba i Dr. Ricky Jason kon ulalong unuk sa baba ya ka chat penreu ke CBE cumi ban wanra ka politik ringkat berkecin ke jong oblay namar bunsin di breuki ong baka politik kalong kabaja clear lani kapom khut henry abangi lab ke ai Dr. Ricky ihikai kalong by Dr. Ricky Jason kon ihikai siapang ke politik namar bun di breuki ong baka politik kalong kabaja clear henry kabanga pej ke jingim jong une orang pa wanra ike bapla bagata ka politik kamdei ka baca clear dei upreu baca clear henry ka politik lei ka dei kata ka sensar kadar ya ka ba ublei ulapan kubor ya ubreu ban sensar ban pej ban kemi ya ka chat penreu lane ya ka ri de henry dei ubreu kan ubah pen jaklia ka politik ka dau kalong ka kata ka jing jaklia ngakwa ban keren menta ka jing jaklia kalong ba lada kita ki breu ki babat ka bor sensar teng ki bamsap teng kile ki kam ki basneu kata kan ka politik kawan ra no kata ka jing jaklia haka sensar kadar hari kat kum kan nong rimblay pin labbe bo ublay ulabo yo breu ban sensar kata pilap na ktin jong blay la da pipule na Deuteronomy
ขัดเศร้าและน้องขัดเศร้าตุเตอร์จะพูดเรื่องตุพินลับอุเบลย์อุกุมอุองอยู่มอสซาบะเมเซนชาร์ตัวไอประกาศจิสันชาร์จงเมคัมเดย์บันโนชิลังขมัดเมมเดย์บันบัมซับเมมเดย์บันโยเบนยิกิคุณสวัสดีรู้กันไทยก็ตั้งกันจิสันชาร์ก็บอกเบลย์อยู่แล้วเป็นคำตีอยู่เบลย์อุเดย์บันสันชาร์ฮอกแต่นักกตากระดาวก็คิดไปป้าไปอีกbagai chat menurut kasi bi cungi ka angnut dia katakan bagai katakan jing sensara pori kasi cungi kan long katakan jing sensara ka bakhoi ka basuba bat ka bapen sobahayu beleru bat kumjuru ya kibreu dia nak kata kadau ko ki pai ba bi ke ai ka mga kwa epi menta ling ba ka jingmi jo ka ni ka voice of the people party ka pen kentet yu ne number lai pun ru dan ai ki pai ba jo ka bri un yo traparo wan ra ka kata jing sensara ka bakhoi bat ka basuba hapori kasi bi cungi te ko ki pai ba bi hak ni ka MP election ai kwa ban kan kendet ya pi ki pai ba ka long ba tungin ai libiang sa sisen ya kata ta kti kamon kti ka diang jonga ba jopi ban pen sa kan mau ya ke ai ka ba i Dr. Ricky Edison kan ila dep trai ban pen sa kan mau ya ke ai ka ba i ilahi kai ngi kum ka chat ben ru ban ya tai pa di ka chat ben ru ringkat ka jing duai u blai bo un wan ra ka ta ka jing kala bat to ngin pen sa ji kan mau berkata ka jing pen sa ji kan mau jopi ka long dan ka ba pi ai ka kti kamon ka kti ka diang jopi ban krishan ya i Dr. Marbo i Dr. Bars ka Marbo ban ngin yo i lada long sisa kamon ke jong ulai hakane ke MP election ke by election in yo i ba ka VPP kan yo biang ke jing job ha unes nam arajar arab ru te ko blai sibun e ko kipat ba bi di ke por leng ba ke jing snap jong pi ke di ke video leng ba ke jing comment jong pi leng ba ke jing ong jong pi pen mi susu baba i ke ni video te nga pen mi bet namar balai nga yo jing but na pi kipat ba e ka ba pi ong to pen mi dia nak kata kadau te ko ki pai ba bi ngan nang yai pen mi la pi bidang komen bat pi ong to nang pen mi tengan nang pen mi berke ik ba ka jing kentu ko ba khadu to ai bangin ya telino tongin ai lap no yo une number lai pun robi ban yo san sarmo ha po ri kasi bi chung bat kum juru hakane ka by election bo une ulai pun reu la ne une lai pun reu mo pun yo bat ya dia kan ikas syuki MP bat un job yang haunis nam arah jarak bro bat om ta kata ko ki pai ba bi tong ina duai mo ba blai un le is ai kan ki chat bro ka CBE chungi lada ngi ya tali bat ngi ya long ka we ngi ya i para kasi kamut ublai unom ino pi namar ngi de kita ki bro ki ba kerpang ni ka ba blai le chat kan ki chat bro te blai ya ka ba menswa ki ong kumta dengan nget ling ba ka jing duai chunga bat chong fi inyo i ya ki kamba ki takla kenjia bat ko ki pai ba bi ngak wa ban kran bro ya pi baro ki pajba ki badai hapori ka CBE chung wan di pi ki bom kersan ni ka voice of the people party na so tanat ye ka e ka pi comment ni ka e ka pi kran don ki ba kran ki ba comment nga ki ong wat sarong tan kata ka jing kran jong pi ko ki pajba ngap pediang nama ngade tangu bro ngam yo i ngam biang lo tiada de kena kata kadau ko ki pajba bi nga i je pi ki bom kersan ni ka voice of the people party ngap belas ru ye pi ki ba comment da kinu ki tin ro om lai ada ki jing comment jong pi kalong ka jing ku yang ba ngan pej bhai la de ru kumno ngan em bat kumno ngan kran ru yo le se don kono ka jing bakala ka jing long breu na biang te khubele shibun ni pi ki pajba ba ro ki ba de ki para kasi ki para do parasnam ki ba sa jantia ki ba sa west ki ba sa east and west ki ba sa south west kasihil ki ba sa east kasihil bat ki ba sa keleng kari lane kerleng ka pertei ki ba yo snau ni ka video voice of kasi channel nangai poblay un ka ku yapi khubele shibun pajba ba